borom ba jingi ro ka long yu blay belong nong penem bo nong sespa jingi hagdi ka clip mat ka bamenta akwa ban ya sambat fi kindian na ka ting ka jong blay but shwai ka tang in penlong ha ka jing duai trying a ango e me ablain da jokini ka clip mat ka bamenta ya ka bamela play ka ni ka jing khang ya ka bangin yo ya ka ban pensawai ka ting ka jome shabaro ki bre ki ba pet lang ba jokini ka televisions bangangit scam gen try ya ka ba min kta ki wepi we lamba min simba ko jame min simba ko jong blay to krent to pasiao ha ki wepi ki we ki tnong score ki ba snap ban sha score ki ka khubor ha ki ka por ka bamenta ha ka teng ka jong ji sung da dwai amen ka khubor ka banga kwa ban ni sambat phi ha ki ka clip mat ka bamenta ka long shapang u jisu u balong ka jimmi pat bat ka jingem la pen chong nong rem ye gene naga gospel uyanis kalanong bakhat we ka khat ka ba arphusan ka bong kumni u jisu la ong haka ngalong kata ka jingmi pat bat kata ka jingem utau bangai hanga la ulayap unyo em kani kalong ka ting ka jong blay hangni ngakwa ban pen kan mai fi kindet hai ke bede ba ka jingja ha ka jingem ka jong we breu ba kerteng ulasras ka ting ka jong blay kong ulasras ulalong uparlok jong jisu Lazarus dan ringkat bat u ka Mary bat ka Martha ki balong ki men ki jong u baka ting ki jong blay ka ong kalapoi ka por ha ka bau Lazarus ulapang ang ga Bible u Lazarus ulapang tingini pusan kindiat sapang kani ki kintin pang ka bamut ayu kani ka jing pang ladangin benlai ka jemut je perkat jing isa ka ting ka jong blay kani ki kintin pang ka kren sapang ka sni jong ka jingyap bat ka krenru sapang ka pop ladang ibu ikani ka jingkeli nangno ka jingpang kami nangno ka jing sitam kami kan mau ikani ka jing shisha ba ka jingpang ka jing sitam kam syam la wan na ublay syam la thau ya ka jingpang na ka bentai jong ubriu ublay syam la penlong ya ka jingpang ka jing sitam henry de ka pop ka bawan ra ya ke jingpang ya ke jing sitom kade ka pop ka bawan ra ya ke jing hagani ka dukhat met ke jong breu de hagani clip mat ka bamenta ngakwa bapin snap khindet ka ting ka jong blay ka bible ka ong u Lazarus u lapang kan mau kani ka jing shisha galong ba ka jingpang ru kade ka nong lam lenti ya ka jing yap ngitip ya kani ka jing shisha babon ki breu shua ba ken yap ki pang compare le se ka jingpang ka batang katu ka ni sngi ka jingpang ka balong tang katu ka ni minute leni katu ka ni genta leni ka jingpang ka balabat slam ka jingpang ka dei ka nong lam lenti ya ka jingyap bat ya ka jingyap pat lawan lam da ka pop ang ka ting ka jong blay rom gal nong ka balai ka khat bar pulai ka ong baro kila le pop bat kila do len ei ya ka buram ka jong blay bat ka bai nong jang ka pop ka long ka jingyap ka bainong jang ka pop ka long ka jingyap ba suaban wan ka jingyap ka wan ka jingpang bagani ka jingpang ka lalong ka jingtim hakamet ka jong breu ka ting ka jong blay ka ong kat kum ka kitab Exodus kal nong bakhat san ka khat bar pun riu u blay kren shai kini ki kinten ki khon Israel uda ong ikni kinten lada min ya hakalinti ka jonga bat man men sumar beng beng ki hukum ki an ki jonga nganombu ya ka weiru ka jingpang ka bangala penlong bakan hap hakari Egypt kani ka jingpang jong ki nong ri Egypt kanom wan haki khon ki ti jong ki jait ben ri Israel ladau jait ben ri Israel lani ki taki bre ki jong blay ki bala khat ka kerteng ki jong blay kin yat hagalanti ki jong blay henre lada ki yat bakla na ka an ki jong blay lada ki yat bakla na ka hukum ki jong blay kata ka jingpang kan wan hap kan wan long haga jingem jong ki taki breo dina ta ka daw kum mangala ong ipi ka jingpang ka de ka nong lam lenti ya ka jingyap bat kane ka jingyap kalong makaken kabor kaba ubreu unumla ban yang ngile persya ka amdon reu kraw amdon spa amdon hajar ya kabala ban yang ngile persya ya kane ka jingyap haba ka jingyap kawan bat kam juburam yanu yanuru haba ka jingyap kawan kam tip lau bakraw lau berit ne lau bastat ne lau bobit haba ka jingyap kawan ban kurup klem ka jingpan jingbit nang no nang nuru hang ningi ibaw ni Lazarus layap ang ka Bible
Kani ka jingja ka basniu ka jingja ka basongsi ka balawan ja hagani ka long ying ka ying ya ka ba Jisu jurung jumi ka ying ya ka ba Jisu Kristus ju pelut ka por ka jango wat ban pentengen yala ka jong ka metru ujulet hagani ka ying ban yo ya ka jingbam bala pen kre da ka ying abu Jisu Kristus ya sngo syap hangani ka jingja ka basongsi Jisu ula perkhat halade bo don kamban lech sakini galong yeng namar usung thu bagani galong yeng ka don kam ya ka jingarap ka badai tang na uhi bat om na wepat banile persya ya ka jingyap banile persya ya ka jingpang ngi don kam ya ublay ngi tip ik e ka balaja hagani ka bible ka le thu ka ting ka jong blay ka laong bo Jesus Christ ula khatlem ye kini ke senran ke jong uang yang ni let syaka ying ke jong ka Martha syaka ying jong ka Mary namang ila yo sngo bo para jong ke don sho agan ka bertai ila yo sngo bo para jong ke ula yap baru wen peneng jong ke senran uang ko try kila da bantep you ula yap kila tep you kumdongin let pat syaka ta ke jaka namar hakata ke jakaru kila don ke jing berngem ke jing bersit Syapang yu Jesus Christ. Baladon kata ke jing berngem ba online temau yu Jesus Christ. Hagata ke snong hagata ke jaka. Dena ta ke daw wen ki senran ulaong hau Jesus. Kum nungin lech ke ke jaka. Ya ka ba ke jaka ka long ke jaka ya ka ba kim pediang yeme. Hot ke long yeng ka pediang yeme. Hanrei kini ki brio ki badon hagatu ke jaka kim syam la pediang yeme. Bahabang idon hagaliang ke badai. Idon haga jaka ka ba ublay ukwa ingi. Kata ke jaka ka long, ke jaka ka basngan. Jisu wong in let. Bad hagalenti bo Jisu Kristus kat pikisan ram ke jeng ki ya. Ka Bible ke to kong ba ka Martha kala mareh su Jisu. Ka Martha kala let ban mareh au Jisu kala ong ini gikintin. Ko try. Lada medon lem ringkat bat ngi upara jengi enam jendalayap. Ko try. Lada medon lem ringkat bat ngi upara jengi enam jendalayap. Balai ka Martha ka ong itingintin. Balada min nong lem ringkat bangi. Upara jengi enam jendalayap. Na marka Martha ka ngay. Ba ujisu ulong ka jingim. Ujisu ulong ka jingim. Bat kala jiyo sngauru. Bagala jiyo iru. Kumno bu ujisu ule iki kamba. Ubriu baladay ban yap no. Handre haba uikendu ujisu. Uyo pat ya ke jingim ke batamai. Dan tak daw kani ke jinget ke badan apa jang ka Martha. Kanget skem balara ujisu don men ba ulas ras upara jang ka udang pang. Nganget ba ulas ras unom yap. Ujisu lapai sa ka Martha. Ulo ong idi kintin un samipat. Un saimpat. Henre ka Martha ke jinglong brio. Kam semla ban pai pang setia. Kanang ong idigintin hooj unsa mipat ha kesengi ke bakado. Kam syemla paipang ya ke bau Jesus Kristus wang. Andre ka Bible ke tu kong bau Jesus Kristus lelet. Sya ka caka ya ka balatep ya Lazarus. Ka ting ke jong blai ka ong. Jesus la yang hang ta bat ula yam. Ke ka ba pelong yu Jesus Kristus baun yam. Ke ka ba pelong yu Jesus Kristus baun yam. Habu yang hakmat jong ke jing tep ke jong Lazarus. Ke ka daw ke jing yam. Ngikin mau ikan ngikin tin. Ba ke jing yam. Barabor ke keren ru. Hagaway ka benta syapang jong ke jing im. Ngipen kan mau ipi kendiat. Iklung habay dang don haka kepok jong ke keme. Haka minit balak ha ke keme. Yaitai kelung syakani ka bertai. Itai kelung idon kamban yam. Ke ka daw ba iyam. Ka jing yam kalong ban penpau. Bangawan syakani ka bertai. Ngalawan bangan im. Jisu Kristus uyam. Hakmat jong ke jing tep jong Lazarus. Om nakadaw ba ubabe ba Lazarus ulayap. Henry uyam. Nakadaw ba utip ba Lazarus unsa impat. Namar ka jing yam. Om siya ka jing yap. Henry ka jing yam. Yakaban ay ka jing im. Tegak tingkat jong belai ka ong. Jisu Kristus ulalet. Bat ulakren. Ha uniu breu belayap. Ulakren
hau ni ubreu layap ubreu beladan apok ke jengtep Jesus Christ ula keren wa ini kikintin ko Lazarus tu mipat na kibayap kata kadai kikintin ke bau Jesus Christ keren but kabasong tenat kalong habau Jesus Christ keren ka jingyap ka laino ka jingem kawan pat kumbang alaong ipinadu ka basdang baga jingpang ka di kenong lam lenti ya ka jingyap Shwaba ka jingyap kan wan ban shimti ino kawan ka jingpang dina tagadaw ka jingpang ka lalong kum ka sni jong ka jingyap baga ni ka jingpang ka lawan nakapop dina tagadaw nakapop kami ka jingpang ba naga jingpang ka lam siya ka jingyap bat nga aingo pat yu Jesus Christ bau Jesus Christ ula pendep ikini baro ban sispa na ka mentajungi kakting ka jong blay kaya tu syai sepang jung Jesus Christ Jesus wong ngalawan kenang na kabenda jengki bapop om na kabenda jengki bahok ngalawan kenang na kabenda jengki bapang om nam da jengki bakot ngalawan ru'ya kaban ai ke jengim baga jengim ke bakerhai hagini ke klip mat ke bamenta ngamtip ke nungut na prenjong pi kat ba pidang syak skore ke keting ke jong blay pidon hapdeng jong ke jingpang pidon hapdeng ke jing shitom lese ke jingpang ke lak bandong haga met jongpi ni kata ke jingpang galak banlong haga jumut je berkat jongpi lani haga mensem ke jongpi namar kumbala thayu breu ke lai benda ke met ke jumut je berkat bat ke mensem kini ke lai benda ke jong breu haden bau breu lahap no sekepop kini ke lai benda ru ke lahap haga jingpang bat kini ke lai benda lada amdan u Jesus Christ ken hap saka jingyap babam jukut ring ya aingu yu blay Abau Jesus Christ wan sekini ke bertai. Wan om tang ya kaban penkia ikini ke met. Om tang ya kaban penkia ikini ke dok. Henry Jesus Christ wan nengkong ban ai ya ke jingim. Ban ai ya ke mensem jong ke jingim. Ha kata ke jingim ke balayap no. Ban ai ke jemut je berkat ke betemai. Ban ai ke jingim ke betemai hak barok ke lai benta. Ke jemut je berkat ke mensem bat ke met. Badu Jesus Christ lawan kenang na kabenta jong abat jong pi lada pisu tu pidon haga jingpang haga jumut je berkat pidon haga jingpang haga mensim pidon haga jingpang haga digemet jong pi kan mau kan go way pai su Jesus Christ dei tangu Jesus Christ bala ya kaban wan ya kaban penkia ya pi dei tangu Jesus Christ bala ban wan ya kaban pelat ya pi naga jingyap don kaban pelat ban naga jingpang don kaban yo ya jipen kia let's say piting ya ke jingyap bat piting ru ya ke jing shitom pikuslai ha ke jing em ke jong pi henry ka basong tenat ka banga kwa ban ya thu ipi kalong u Jesus Christ u ie je pi kumbo u ie janga u ie ru ipi kumjo bat kumbo pen khia yanga un pen khia ru ipi kumjo kumbo su spa yanga un su spa ru ipi kumjo kaban nengkong kabapi don kaman le kalong ngap le ka ketin ke jong trai kum no pin yo ya ke jimpen khia haga met jong pi kum no pin yo ya ke jimpen khia haga jumut je berkat jong pi kum no pin yo ya ke jimpen khia haga ni ka mensim jong pi pin yo ya ke jimpen khia de haba pi ngap le ka ketin ke jong blai pi ngap ya ka ketin ke jong ka Bible pi ngap ya ka ketin ke jong trai jong yu Jesus Christ dan na pren jopi piong ngasep ting ye ke jingyap kumno ngala ban lain na ke jingyap de tang haba pisngap e ka ketin ke jong trai ke ba ka ketin ke jong blai gong u jisu wong ini gintin ngalawan ban ai ke jingem ba ke jingem ka ba kerhai ngalawan ban ai ke jingem ba ke jingem ka ba kerhai ka shong api menta pin pediang na em ye kita ke kentin u jisu wong ngawan ya ka ban ai ke jingem lada pi pediang ya ke kentin menong ngap pediang ya kita ke ketin ke jong Chris ngap pediang haga doknut jonga ngap pediang haga mensim jonga ngap pediang haga ni ke met jonga kata ke jing im ke jong Chris kan wan haga jing im ke jong pi ke shong haga jing pediang ke jong pi ke shong haga jing ngai ke jong pi le se pila benong ngadon ke jing pang haga met ngakwa ya ke ban yo ke jing pen khia
kan mau ke kintin ke bau Jesus Christ wang ngelawan kenang na ke benda je ke bapang baga Bible ke tu kong pada ke jingjingam senam ke jung lapen kia ipi pidon kaman pediang ya kata ke jingjingam senam ke jung Jesus Christ haga dekat met ke bapang ke besitam ke jung pi pidon kaman sya ya kata ke jingjingam senam ke jung Jesus Christ bahkan tuj haga met ke jung pi dan de plen jung pi piong ngaku slai ngajenjar kan mau ka ke baka Bible ka ong Jisu wang wan nam kuslai lada pidon ki jingkit ke bakhya Jisu wang wan hangapi ke bathat bat ke bakhya ke jingkit an le kum no bang ile hakmat jung Jesus Christ rengkat bagita ke jingkit bakhya pin le kum no bagata ke jingkit bagi jing kuslai ki bakhya ha ke jing em ke jung pe let ban IT how try kum no ba pin IT da ka ba pi pendam ha ke jing duai ke jing duai jung ke jing kelabamut ke jing duai jung ke jing IT ke jing duai jung ke jing pentemai menotrai nga kelak ka bamut nga pentemai la ka mensim ke jing im ke jonga ngawan ru ban ra no ikini ke jingkit jonga bangan buno iki ke jat jometrai balada pipi don ikini ke jinget haba pi ong ngala buno hagi ke jat ke jongotrai ngala breno hagi jat jo geding pena pimdei su ban kuslai ei pat bepidei ban le upolu ong hagi ke baro wat kuslai Henry tu pentip ya ke jendong kam ke jeng pisau trai da ke jeng duai bad am tang da ke jeng duai ban pentip ya kita ke jendong kam ke jeng pisau trai Henry ru ban ai ngu how trai ban ai ngu ke ya kata ke jeng im ke batmai ke bonai pi ban ai ngu ya ke ke bau trai ulale ke jeng be jeng pi ula shimno ke jeng kit ke jeng kya jeng pi ula shimno ke jeng pang ke jeng crow ke jeng pi ula shimno ke kata ke jeng ting ke jeng ir men sim jeng pi ula weng no ya kata ka bor jeng ke jing yap na ke jing ke jeng pi bat pediang pat ya ke bat mano trai ba anda pila yo ban pediang ya kata ka bat mano trai ka bedon kam ya pi ban le galong ban mani pat yo trai ban ya ro ya ka kerteng ke jeng ha ke jeng ruai ba ke jeng mani ba ke jeng ut ka men sim ke jeng pi la de pile ya kata pin yo mat ya ke jeng suk ke jeng pi ngi hang ni baula seras wat ha baula don ha ke jaka jeng ke bayap ulat hiya haga jeng tep Henry habau sngowi ka tien ke jong Chris mi pat nang ta ka jing yap ka le no ka jing em ka wan pai pat haga ni ka clip mat ru menta ngakwa ban keren ni kintin hanori hanu haga ni ka por ka bamenta let's say dan pning jong pi pila thia aga jing thia komula seros piong ala thia yap hang ni ngala du no ka jing kermen ngamdan show ka jing kermen ka jing em ka jonga kani ke jing pang ka bashir khai kala bat yanga kani ke jing shitom kala penwit ya ke jing em ke janga kala khanglat ya ka bangan nang yat linti ha kani ke jing em andre ha kani ke klimat ka bapidang sha score ya kani ke kintin jong ke jing elap ha kani hi ke klimat ka bamenta lada pi ngap ya ka ting ke jong blai ka baong tu mi pat na kata ke jing yap tu mi pat na kata ke jing pang ke jing shitom ha kani ke klimat lada pi ngap ya ke kintin ke jong Chris pin yo ban mi pat let's say pila banong kumno kumta ba ka jingyap ru kala bandan ki score ban ngap iki kintin ke jong trai ngano ipi ka jingyap haba ong ka jingyap kamdei ka bakelut ka jingyap kamdei ka bakelut ka jingyap kamdei ka bom yoi ka jingyap kamdei ka bom dan score kat kum ke jing puli jangan ka Bible ngalap ba ka jingyap ka don iki khmat jangka ki bapelo kat kum ka banga puli na ka ting ka jong ble ka jingyap ka don iki score jangka kajingyap kadani ka bor bakan trekam hau nu breu ubanget haka uba pediang yaka dena takadaw habang ikren ka kting ka joble uneu jingyap ru snap bat habang ikren ka ktin jaga jingem uneu jingyap haban kendriano namar haba ka jingem kawan ka jingem ba ka jingyap kimla bani songlang ka ne ka jingyap ka haban kendria uneu jingem unwan pat dena takadaw hagani ka clip mat ka bamenta kat ba pidang sya skore ka kting ka joble kat ba pidang nget haga kting ka joble ban ong haga dono jongpi ban ong haga jumut je perkat jongpi ban ong haga mensim ka jongpi banong nga pediang ka jingem ka jong Chris nga pediang ka jipen khia ka jong Chris nga pediang ka kamba ka jong Chris nga pediang ka jingmap ka jong Chris nga pediang ka ti ka ben bor ka jong trai ba on trai haga jingem ka jonga ka kti ka joble kan kener jepi haga ni ka klip mat ka bamenta ka jepit khia ka jong blai kan tuj haga jing em ka jong pi minta hi kum ni kat bangadang keren ka kting ka jong blai
Let's say don plen jong pi dang don ha ke jing thia ha ke ni ke clip mat ba menta yang no zo ke jing thia ka ba pi thia yang ha ke teng ke jong Jesus Christ yang banong ngala kot ngala khia ngala mat ya ke jing pen khia no trai dan plen jong pi ong ngaku slai ha ke ni ka por yang menta banong ke jing khuslai baro ngan bread no kumbalong u Lazarus shimla sngap ya ke jing yap u Lazarus sngap ya ke tin je ke jing im ka shong api ban sngap lapi sngap ya ke tin je ke jing yap lapi sngap ya ke tin je ke jing pang lapi sngap ya ke tin je ke jing shitam ne pi sngap ya ke tin ke jing otrai hang ni ngi i bau Lazarus sngap ya ke tin ke jing otrai ka tin je ke jing im ka tin je ke jing mi pat ka tin je ke jing pentemai balada pi langai ba pi la pediang hagan ne ka klip mat ka bamenta ka bor ke jong trai kan to ya ke jing ke jong pe but don pren jo pi piong ngalong ubriu ubadap de ka pop ngalong ka briu ka badap de ka pop ngala em ka jing em je ka pop ka ne ru ka de ka klip mat nam ta jong pe benong nga pediang ye ka snam ke jing pen khoi nga pediang ye ka tin jong ke jing map kan ma ha ba pi pediang ye ka tin ke jing map ka bible ke to kong la don u dakat Hagapor balasat narpnayu Jesus Christ la don udakaj bala don lang hagata gejaka balasat narpnayu Jesus. Wei na pedeng jengki shimla ban pediang ya Jesus Christ kom nong penem. Wei pat na pedeng jengki ula pediang ban ong ni gintian. Go Jesus tekan mau yang anda mepoi pa paradise. Go Jesus tekan mau yang Jesus wang da sisyamen lang lem rengkat ban ngah pa paradise. Om la syagasngi, om la shibit Henry minta. Habau pediang kakamba gajah. Dan pelinjong pipi ong ngalong nong pop ngalong ganong pop ngadon shibun ki bangalale ke jim jong aba pensung si you blay hakani ka por la da pipi diang ke jipin khia ga jong trai kani ke jipin khia ga jong trai kan tu ja ke jim jong pi kani ke jipelat ga jong trai kan tu ja ke men sim jong pi kan tu ja ke jimut je berkat jong pi kan sat kan pen khu je pi ba phinam long shu ki breu ke ba kum jo ne ta ka dong ya kani ka khubor ngala ai kerteng ye ka u jisu u belong ka jing mi pat bat ka jing em lada pila yap hagapop mip no nagata gapop lada pila dona pedeng ke jingpang ke jistam mino nagata ke jingpang ke jistam lada pila dona pedeng ka mensim jong ke jingyap ka bate ke jim jungpi yang jot nagata ka jaka ka bate ba khum yupi mano nganget how try Jesus but haba pi pila nget pin mi ken nagata ka ba bat ke jim ke jungpi pin mi ken nagata ka jaka ya ka ba pila ju im mensua but pis dang ban pediang pat ik bat thamai no Chris agani ka clip mat ka bamenta ngait scam kan ka kubor kan long ka jingker khu na ka benda jo kita ka basngap ba score ka ngait scam ka jingpen khia ka jong trai ka latut japi ka jipelat ka jong Chris ka latut japi hagani ka clip mat ka bamenta ngan belong ka jing duai na ka benda jong pi hagani ka clip mat lada pi kwa ban pediang Jesus Christ kom nong penem ne pi kwa ya ka jingpen khia ka met ka mensim jong pi kani ka clip mat ya bangin ya duai lang ringkat ban nga penbut ikini ki jing duai nedin jonga ong ini ki kintin atrai jisu nganget hame melong unong penim jonga melong unong suspa jonga atrai dakadonot baro nganget hame badaka sintur ngapla ba melong utrai jonga wanaga donut jonga mapiki pop jonga Satya nga daka snam jong me shon shap ka donut jonga daka muhor blay jong me tho ka kerteng ka jonga haga kitab ka jingim ka jong me ngala kod jumut roi bangan shemi ka ding pna bangan bud ya me bangan long ru khun jong me naduk ka ni ka khlem mat ka bamanda hagi ti ki jome troi ngala ai tino elade naduk ka ni ka khlem mat ka bamanda Amen. Dan doa na kabenta jong pi baro. Atrai kini ka klip mat ka bamenta. Ngalapen sngo ski babon ki breu lomba jo kini ka kor jing pensawa lomba kini ka kor ka jing pen i lomba kini televisions. Trai kini ka klip mat ka bamenta. Ngada doai na kabenta baro ki breu ki bala shashkori ka ktin ki jome lomba kini ka kubor ka bamenta. Ngangit scam gen try melakta iki melapen tumai iki bat melapen khiaru iki bat melapen imru iki hagnono ke cakap ki don try I can your mad ya ka jing pen tumai ka baname minta hi komne
Top tiang ya ke jeng map ke jong Chris. Top tiang ya ke jeng penkia ke jong Chris. Top tiang ya ke jeng kapat aga mensem jong pi. Top tiang ya ke jeng lai lui ke jong Chris. Na dokan ke klip mat ke bamenta. Mensem ko jong belai. Don dalam rengkat bapi. Ya lam betul lenti ke jeng pi. Tat hadu ke singik ba penisham badu trai. Hai ke buram. Tolong bela kerku haka ke teng ke jong Yesus. Amen.